Kani ke All India Radio Shillong ke khubaran pulia phiri Mary nongti walang. Kimat ki bakong san jong ke khubar minta ka stem. Ka jingelap election ha ka thop ka ban riu banjet hinong mi khmat thamai sha ka yeng darbar thawan Lok Sabha kan kut shibit ka janmin. Rengkat bakari India baro ka wei la rakhe kan mau buram ya ka lingku sngi kha ka ba shispa sanphupra jong Rabindranath Tagore ha Shillong. Peninam ki sipai ka tanat Red Horns jong ke Indian Army ya ki jingti petrekam jong ki sipai ha ka por shlei Ki khubor ki babnia. Ka jingelap election ha ka thop ka ban riu na ka banta ka jingjit nong mi khmat thamai sha ka yeng darbar thawan Lok Sabha ka thnem bha. Ka jingelap election kan kut shibit ka janmit bat kiran san khandai tli ki constituency ki badan ha ki nyau tli ki jilla ki ban thep vote ha ka ni ka thop ka ban riu. Khasautli ha ka jilla Uttar Pradesh, Shipautli ha Haryana, Marphratli ki constituency ha West Bengal, Bihar but Madhya Pradesh, Nyautli ha Delhi, but Southli ki constituency ha Jharkhand. Kino lam rang ba jing ki seng sang perthai ba pher kila pen khlan bha ya ka jinglap election ban khring ki nong thap vote sha ki seng jungki. Ka jing thap vote ha ka thop ka ba nyau ka ba deiru ka thop ka ba khaddo kan long ha ka khat khandai trik mentau bunai. Kindan san phukhandai tli ki constituency ki ban thap vote ha ka thop ka ba nyau. Ka jing nyau ki vote pat kan long ha ka arphulai trik ujimang 8000 khat khandai. Ka Tripura Pradesh Congress Committee TPCC nin kasngi kala lej ban ujor sha ka Supreme Court lani ka yung bishar bakhli do jongkari persya ya ka rai jong ka Election Commission of India ECI ka bala penna ban penlong biang ya ka jingtha vote na ka banta shispa ndrupu pratli na ka 1000 ndospa nyob khandai tli ki jaka thap vote ha West Tripura Parliamentary Constituency ha ka khat atrik upanai jimang. Ukurtang jong ka CPIM na kateke constituency Ushankar Prasad Datta uladap ay jing ujor minsingi balang ha ka Supreme Court ba uladawa ba diwan penlong biang ya ka jing thap vote. Kalami ka jing atay niya ka bajur hadian ba kaladon ka jing huri hura babon kum ka jing ne don bor ki kor thap vote ka jing show edat bar ki way ha ka singi thap vote ka balalong ha ka khatway trik uyayong ha ka tay ka constituency. Ya kalingko snem sngikha kabashis pa sanphupra jong Rabindranath Tagore la rakhi lekmen hinin kasngi habaro ka wei kari. President kari Ramnath Kovind lemad menteri rang bado Narendra Modi kilakan mau buram ya Gurudev Rabindranath Tagore hinin kasngi. Haka karwa khubor jong Kovind ulakan tu ki pat ba baro ban bot di ni ka jinglong kraw jong Tagore bat pertho bot ya ki jing hikai jong Menteri rang bado kari Narendra Modi uong ba Gurudev Rabindranath Tagore uday ka jingsarong ka bakraw jong ka India ublano asinyang shikat day na kabantaban penyo alat luat ya kari. Ha Shillong ki beriu ki ba iya jong Tagore ki lalat ban bu sentiyo ha umat sa akan mau jong Tagore ubadan ha Brookside Rilbong. La penlong ru ya ka program ka bakerpang ha ICCR Regional Office Shillong ya ka bala penya da katanat Arts and Culture jong ka Sarkar Meghalaya daga jing trelang baka Indian Center for Cultural Relations. Original Director jong ka ICCR Dr. Munish Singh ha ka jing kren jong ulapan pau ya ka jing kimen bala la ban penlong ya ketika program ban kan mau burom ya utay ukhlur kari. Utagor hi yaladi uday unong ra khubor bat nong yalam bakraw ban pen pau perthai ya ka culture jong ka India bat ikiru kom perkhat barat ba jong lala ban pen phriang jing tip da ka ICCR da ka jing thu banyo kan tiyo ka culture India ha kiran san jong ka perthai baro ka we. Ulat ke jela Nagaland PB Acharya uong bala da ka India kadiban kiyo syaprang manla ka jela kenthopru ya baro ki jela ha ka than chetay lam mingi kidiban yo ya ka roy ka par ka ba markat ju ulakran ya kini ha ka waini ki jingya lang bala panlong Raj Bhavan minsngi balang Acharya uong ba ki jela jong ka than chetay lam mingi kila no sinyang markat ju ha ka jingi ki lai lo ki India penban ki pratli ki jela ki badan ha ka ni ka than ki long penban kita ki jela ki babun ki wai pat ki benta ka India kim pat datib ha uang bagi jela ka than chetay lamingi ki day ban tingshan markat jo khnang bakari kan kiu Iran
ketika program na pun ko buramru ya ka Konyak Women Organization ka balarung ka Guinness World Record na ka benta ka jingshat tenrai konyak ka babon briotam ka yeng ulan. Kani ko khubor ka wanchapi na ka All India Radio Shillong. Ka Kinhun Sipai Red Horns Division jong ka Indian Army kala penlong ya ka program ban penipaj ba ya ka rukom trekam jong ki Sipai ha ka por shli ya ka bala penlong ha Kajangaon Kabadan ha Chirang District jong ka Assam. Kani ka Kinhun Sipai ka dai ka bakudup hapo jong kai ki Sipai bala de pentibit ban ya khun bat penbyang jingrap na ka benta ki paj ba ki badan kam ha ka por lanot shli ki don arwai ngot ki officer rang ba Khatsan ngot ki junior commissioned officers but shispa san prangot ki weipat ki Sipai haki kedan ma pher ki pulit CRPF ki pulit ka Assam ki dokhot jong ka National Disaster Response Force NDRF but ka Sashastra Sima Bal SSB ki bla pen la ki jong ki dukom pentibin hakakam kajing thu ka bakong san kalong ban yo ya kajing sngo thu ka bakham na ka banta ki pat ba bakim di banan kajing sngo ir ni kajing sngo rit mensim na dawan kajing shlei namar ba ki don ki kinhon ki belade pen kre janai ban ai jing rap eki hakapor ka badan kam ha Assam katana ka bapet ki kam penroi na ka kala shimi ki latrekam ban maramot iki kenro ki belatwa hakirut nong jom ki wa ki babun ka khubor sarkar ko ong bala la ban pendep ya ka jing maramat ha arpu pradali ki jaka ka election commission jong ka India kala pelat ya ka jing te kendon na ka benta katu ka ni teli ki jing trei ki badan kam kerki kana mo an la ban pendep ya ka kam ha ka por ka babiang kat kum ka jing dawa katai ka tana trekam kan sa buuru ya ki jaka ki bakerpang ban budi ni ka longkaman jong ka mariang ya ka ba anbu ha arpu nyau teli ki jaka ha shwawan mi ka jing shlei ka baju wan ha manausnem ha ka jala Assam Menteri rang ba ka Assam Sarbanand Sonowal unsa penong ni ka jingilang ka bakerpang mentaka sengi ha Guwahati bat ki officer jong ka tanat ka bapet ya ka Nakaliang jo menteri ketika tanat ukeshap mahanta ula dap banai bishar hidala di dangshen ya ka dhemaji ka ba shongs ir bha na ka jingshlei baula batha ki bor ki badai kimi ya ketika district ban penbyang lepai ki lat ai jingida ki bakerpang ka India kalong bala ai tilut ban poi shaka thong ban te lakam bat rading khong yi uknyang jingpang shit rubella hashwa ka snem 8000 arpho Kanang man poi siya katika thong la play ka measles rubella campaign hakari bala ai ki dawai yada jingpang nyang perset bat rubella na kabenta ki khilung khna ki ba nadu khandai banai hadu khatsan snem karta ha Meghalaya lasdang katika program nadu ka arp sautrik unai lur 8000 khat phra bat kadang beteng hadu menta ka jingpang nyang perset kadai ka waini ki jingpang ka bakenrei bha padeng ki khilung khna bat bun na ki khilung ki bahapo san snem karta ki yap ai namar jong ka jingpang nyang perset ka jingpang shit rubella wala ka dei ka bampat das ir hadu kata-kata kala banyalam sya ka jingyap ya ikhilung ibarang dan hakpo jong ka kami lada ka kami kampat yo ya ki dawai banyada na katika jingpang ha Meghalaya lalaban pendap ya ka jing ai dawai ya da jingpang nyang perset ha East Khasi Hills arlak arpusan hajar khandai spa nyop khandai ngut ki khilung khanna kibirang sa menta banyo ketika dawai kilong san khandai hajar sau spa khandai phulai ngut ka Central Bureau of Investigation CBI kala kem yo webrio na Madhubani Bihar hakabai de ka jingsai tu ikapisa ka balong hundro phaulak tingka na ka jingkan chau pisa jong ka Bharat Sanchar Nigam Limited Shillong ong ka khubor sarkar Laila me Raj Narayan Rai hakaying bisharat Shillong menchisngi bat hadian kata la ITU prasngi hakti jong CBI ban penlong ya ka jing tokit benya utai ubrio la syakem la ja rangai slemba hadian bola dap sai ka pisa ndro phaulak na ka jingin show pisa ka BSNL Shillong ho benai kala lingkot bat rempang jong snem 8000 khatar Kaptu kani ko kubor kala kot bakalawan shpina ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata hakapor prabajing inya so baga Delhi station na kabenta ka kubor hakaktin Hindi ban penbu da ka kubor pareng hakapor pra khatsan minin. Kani ka All India Radio Shillong sama ban amantai ki kubor na Delhi.